Habakran kinong patay kubor haka kat nyotrek uleber arajar arpulai. Hasilong Press Club, kinong yalam jong kaseng nyotrep National Youth Front HNYF East Khasi Hills District, kila keno baka Khasi Hills Autonomous District Council kelayat lat nak hukum jong ka Meghalaya High Court namar ba hakne kapang banbo iki kerdop lum khajna menta karangyat mukot rumah hayang syari. Kat kum kejing betha jong katenat District Council Affairs ru kabalapan mi aka katwe trek unai wiang kasnam arajar arpuar. La betha e barok ki bor ki bajubu iki kerdop lum khajna baki dai banyo da ka no objection certificate na katenat Road Transport and Highways. Ban ak sarkar jela bakin bo iki kerdop lum khajna ha ki surok ba National Highway ki State Highway bat ki we de ki surok ba ha jela. Hendrai ke HNYF kala keno baka KHADC kala ya lat nakani namar haduk menta kumba khat pratali ki kerdop lum khajna jangka KHADC hekalang surok ba kala kata ajuru ikinong rep bat ki wedi kinong tre namar la dawa khajna wat neki trok ke bakit sensar umau bat usiap kumta ke HNYF kala ai Porsche tayo ke KHADC bakan khangno ikini ki kerdop lum khajna belada kamla kani keseng kala berengam banet khang hino ikini ki kerdop ha kaba ki don ru ki katu kan ni ki balum tam nagador ke balabo Kawaka ngimju osngo ba menu-menuru bagi disekonsilkan khot tandar ne kan advertise kita ki ba like ngimju osngo menu-menuru deng isu ibe tang habang ya serum seneng khamtam ki national highway ngisu ibe kadai be tang jingilum pisah ti nakaliang ka jingim ka sengru kawai ka bang ikwa no fi leidon ki khasiru ki balawan sengi man complain sa seng bang shalum khajana nagi jaka nagi national highway bagi kit sensar habis kit ki mau kit siap kini kita nakaliang ka jungim kaseng iwan hang ni ban kan ban bujing kali ya ka district council mo khamtam ang ni fi ba manta kadang don po high court ka high court ka patsya ban play ki gate kadang don ka high court kadang don ka case Tikawai ko mga kwaban bujing kalipat ya district council kumno ka district council ka layak khmat ban play gini gate khamtam kidai ngitip bah national highway mla ban play ki gate claim ke NOC naga DC claim ke NOC naga national highway road te ngi iba khamtam ka bangi kwa man kan balai baka district council ka claim burom ya kai kur tina kalian ko jungim kasang ngaso thu shai bakani ka jinglum ka jing le sop jong ka district council na po khamtam ngakwa ang fiso hisin bangim ji ite menu ba kan khot ya kata advertise ne kan kan khot tandare kita gigit balaj handai kala sulong sop pindalait hang tu ki don mai tang ki briu jong ki MDC ki briu jong ki EM ki briu jong ki CM ki briu ki badan jing ade kita ki high level ki sulum mi ka pisa rei ka bangi kum kasangi kwa on bujing kali lada kata ka pisa ka balum ka wan ra jing mentoy ka district council bat ka wan ra jing mentoy ka ri ba ka jaj ben rio tina kaliang jing ngum skui rei ka ba kham so sing begitu ki balum gen na po surong babun sin pin pe ki tang arlais nem ki treng tu gila em ka jing em ka lifestyle jing ki basar kai kila thiet ki flat kila thiet ki yeng kila thiet ki ba isar kai tina kaliang ka jing ngum kasang tang ka ni ka wei ka bangiwan hang ni mata ka long bang ngin bu po re ka district council tang stayo balada kamla ban khangi gini ki gen nagaliang ka ngin aga complaints ke DC chief secretary kat bade galanti la daga ki bojok sarkar bojok an kimla ro ban khang nagaliang ka sangin li ban khang hiro gini ki gen pipe hang ni tang po is ka sil su gidan po mo yong ka don nang tahding paso ka don ni khampala ban jurib do gini ki gen baro khoj hang ni gidan do khat phatal li ki gen ti kini kani ka pisa ka bayo ulum nang ni ngakwa ban bu jing kali ke district council Syai gani kepisa. Manu bayo jing mentoy gani kepisa. Bakrong bianya po surok. Kani ngan ong efi ka jing don kiti kam dei badon kiti tang ki district council nrai ngangai skam bagani ka jing don kiti nakaliang jungi kasang ngimpat. Ya ngin nang ni khmat ngin nya khmat saprang ban buddin ni kini ki kambian juga district council bat manu badon kiti hang ni ki ba yala ba ya don mentah gini ke banelum pisan po surok nakaliang jungi ngin sa wan biang pigi media in sa batay ni sa that madam nuri baro khot berang kiti tina kaliang kasang tang kata wahi ka bang kwa marang biak so isien balay bigat district council klemburom ya kai ko